Lengba kani ka channel ya ka bangila ai kerteng Khasi Jentia Adventist Youth Federation ka seng samla hakarkom ka bakarpang ka kwa ban ai kublai yipi baro ki khun samla shenrang bakantai naduk ki barat haduk ki balasan jong ka balang 7-day Adventist ki beran hakal leng sodong jokrilum Khasi Jentia bar kumjuk ki beran shaba jokni karilum be I jonga japi haka kerteng ka jong o Jesus bo try bo kapten jongi nyai kublai yepi baro kaseng samla ka kwa ban kentu yepi baro ki khon samla ba pen kershan ye kani kaseng samla da ka ba pelong ye ke jundwai ka bakarpang ye kwar ba pen kershan ya kani ka channel ka balong ka channel ka jongpi da ka ba pi subscribe ba pin yo ye ki notification lani ki jing pentep ki khubor ki videos ki bakumnu ki bangi upload man kapor Soba subscribe biar kani ke channel, share sikit pelok ke jompi. Kau mengaong bakani ke channel kadai nak minta jompi. Ba pinyo ia ke jingkerku, pada sabru ia ke jingkerku ke jompi syakiwe. Ngakum presiden jong kaseng samla. Ngaku amne sam ia ke kubur ke badai biang nak minta jompi ke kun samla baru. Pengintip ia ke subjek ke badan kam Kajing sedang jong kaseng samla. James White bat ke Ellen G. White. Kilong kinong prat lanti ha ka jingpun thamai niam ha ki por ki bala lenyo kila longru ki samla ki basyarham hadu kata-kata pa nadu ka karta ka bakhanyo snam kila kit lengkor ya ka kam ka jong utrai ha ki tu ki por wala ka balang kaladon henrai ka seng samla kapat syamladon wala kata kini kinong yalam baru blai ki don pat ya ka jeng sokhya na kam ta ki khon samla baro jong ka balang Hau benai agas usam seja praspak sampuar. James White ulap mi ya kakot ke banding kong nak minta ki khun samla ka kateng jong ne kakot kalong. Youth instructor. Uthok beruang kumni. Habadai ngi sngo shanjur bangi don shibun ka kam nak minta ki samla. Hendang ngi patla masdang hadu kani kapo. Katkum ke history la itu kana yengi. Angut ki samla usamla luta Daran ubadang khasosnem karta, par usamla hari fana ubadang khanyosnem karta. Kini baro angut kidon ya kajing smokit kia, nakam tak kam kajong try. Kajing smokit kia nakam tak ki wei ki para samla ki bajingai na oblay. Bat kajing angut kajong ki ban kring ya ki sha ujus kris. Long ba baro angut ki jiplut ya kapor ha ki jing duai. Badai atat hausnem seja paspak nyopok nai, kilapan snow. Ya kani ka jing angnut ka jengki ha ka baki wei ki khndaingut ki samla shenrang kila seng ya kani ka seng samla bat kila yadon menta bat la thongru ikinukit kam lani ki officers ki bangi ong ha ka tinawai ya kani ka seng samla la tep ka teng ha ki tiki por kum ka 7-day Adventist Youth Society na ka kam ratia ka ba shajrong ka yingsa uluta ba na ka ying manirut ha Hazelton Michigan Longba kini ke samla, longba ka seng samla kada roy hadu kata-kata, kadu la khotru iki kentai bania don benta ha kani ke seng. Lai thu shishu bakani ke seng samla bat ki samla shenrang bakantai, kita roy kerhai ha ka jingai ha ka kam ka jong try. Nadu usnam sheja praspak nai po sheneng, ki seng samla ha ka balang kila sedang ban roy keleng sodong hari Joko pertai haki balang barok sodong joko pertai. Hausam sejak nai spotlight la ai ka kai pot balai tu bala don hadu kumba shispa pokun riu teliki youth societies. But ki member juki kun semla kila don hadu kumba lahjar sospa nyopo prangut. Hausam sejak paspak nai puar. Kak nai terik udi semba Kailan juai ka tho ya ka wei ka kot ka badan kam nakam tak samla la puli hausam sheja praspak nai puar arpo khnai trik ubnai January ha ka General Council la tho par ka ongkum ni lakat ki sipai ki nong trai kum ki samla jongi bala sha hikai bha on pendap kumosien ya ka khobo jong ka jingsa na pna ka jing mi pat pa ka jingwan sian jong umno penim on ra sya ka perthai Nadu usnam sejak nai spak nyo ka balang 7-day Adventist hashitulup ka perthai kelas dang ban penjana syesyu ha ka jishakri ki khon samla
da ka ba ka thau ki program ba ban bu ru ya ki tna trekam ka bangi ong hak tin away ki department lai thu ka kom ke history Milton Early Kern balong nong syam ya ka Pathfinders lalong director bonekong jong ka youth department ka general conference ka balang 7 de antes hashtag ko perthai nadu uni usnam ubat kam usnam syajak nais pa nyo hadu usnam arhaja khanyo hadu menta kiladan hadu kumbakat wengut ki youth directors but ugari Blanchard ulong youth director hagne kapor ngidon ru ya associate youth director unangilam Bashirham hadu kata nak mtak samla Paco McGuinn nadu usnam syajak naispa arpo hadu menta kiladan pat hadu kumbakat sangut kinongilam bala itu no yaki kumki World Junior Youth lani ki Pathfinders Directors ha ka bakatna trikam jong ka seng samla la pharia khnang ba on prejanai ha ka jishakri yaki khon samla but Andres J Peralta ulong director jong ka Pathfinders ha ka ni ka por ka pamata kitna trikam jong ki samla ke brangret ba ki samla ke belasan ha ka general conference ka balang 7 de Adventist hachlo ko perthai kiladan la ki jong ki kedan palapan hap iki khun samla hangnu ban ai ke jishakri joki ka babahatam bar ka bajanai apo ka balang 7 de Adventist ngidon ya kini ki leadership program ya ka ba ki samla nadu ki berat hadu ki basan ki adon mata bar ki hap ha kanu ka benta lai thu ba ki khna nadu sausnam hadu khnai snam ki hap ha ka adventurer club but supposnam hadu khasan snam ki hap ha ka Pathfinders baka kedan ka bah kham haneng ki pendap kade ka masgai but ki samla nadu khandusnam hadu apuwai snam ki hap ha ka ambassadors but apu ar hadu lai posnam sedeng ki hap ha ka young adults but ki don ye ka kedan ka baki hap pendap ka senior youth leader kini kidi ki programs jong ka youth ministries jong ka belang 7 de Adventist ban penjanai hakar kom syakri yaki khon samla ka basong tunat kalong baki khon samla jong ka balang 7 de Adventist lemba ki program ba pe ki don like jong ki uniform ka basong tunat baka khasi jentia conference jong ka balang 7 de Adventist ru ngidon yaki khon samla nadu ki berat hadu ki balasan ki bayadon benta haki Pathfinders but haki programs ba pe ngakwa pat bani thu khana yepi ya ka jing sedang jong ka seng samla harilum khasi jintia jongi jong ka balang 7 day Adventist hausem shejak na spa nyo po nyo ha ka lai po tring obanai November la seng ya ka seng samla harilum khasi jintia ya ka bala tep kerteng ya ka ne ka seng ta ka kerteng ka khasi Adventist Youth Association ha ka tin lokot ka ya kini gidi ki samla ki khon samla jong ka balang 7 day Adventist lai mukra shalong delong ba jongki bala peniar ya ka seng samla ha ka leng sodong jokrilum khasi jentia kajing senang ka bala long nadu nasor la peniar syadu ki balang ha ki than kondong bat la penlong yi ki khon samla boro ban ya long kawe la te song yi ki khon samla boro leng ba ki program ba phe kidon ki jinseng ki bala te song yi khon samla bala khot kateng kom ka youth convention bat ki we de kini ki ki samla ke bolong ki nong roi ka kon hun jo ki ka ba kateng living circle singers ki bala perform ki bala ai ya kata ka sap roi jo ki ha wala bahai Patel Hall ke badan hajawai ha ki pol muswa bat long baka program jo ki kalong ka bajob bat ka basiso haduk kata-kata hoi kini gedi ka khubor ka balkot nakam ta kani ka seng samla harilum khasi jintia ngakwa ro ban yithu ipi ba house nam arhaja rapho la ithu no ya kani ka seng samla da kani ka kerteng ka bathmai kom ka khasi jintia Adventist Youth Federation bat ngakwa ro ban yithu ipi ha ka arpho nyu turik ba Oktober sam arhaja rapho kani ka seng samla kaladon la ka jong ki riti trekam ki constitution bat kaladon ru la ka jong kamuhor la ne kalago bat kini gidi ki khon samla
ki balai don bata haki program sepaper barkani kade ka muhor jong ka seng samla ha ka wei pat ka video akwa aban ya thu jana shishu ya ka jing sedang jong ka seng samla hari long khasi jintia bar kumju kumnu baka jing trai kam joki katulun na wayusnam shaki wegisnam bat ki noyalam ki balasdang nadu ki por ayu bakle don mata te ai bo bleng kurkhu ye ngilang baro khamtam ye phi ki khon samla nakamta kabrom chong blai amen.